Ka Jingiatai ha ka benta Jingiada kalami hadian ki kubor ba ka PHAAD kawai na kirukam Jingiada missile baklantam jong ka United States kala warsha Weng no na South Korea pat penkin ria syakathan West Asia. Ka THAAD lani that kala syabu aha ka Singju County nadu usnem 8,000 khat nyo kum shibinta ban yada ya ka South Korea na ki Jingma missile na North Korea. Kani ka system ka trekam kum sniper hasun da ka babutin ya ki ballistic missile bat set ya ki interceptor ki bayakun markmat bat ka missile hasun klem pendon kambom. Kiriu champang ki ong ba ka that kala ban penjulor ya ki missile ha ka jinghe apdeng saupo hadu shispa sanpo kilometer halor ka kendo bat kawai ka benta jong ka system kala ban yada ya ka than ka bahe ki khubor badang shen ki ong bakatu ka ni benta jong kini ka system lasdang ban wen na Sungju County bat layo I ya ki tiar bala penkin ria sha usan airbase ki jingye thu ki kdo ba ka jaka ba kala bandai kadai sha West Asia ha ka ba ka jingye kan at apdeng ka Iran ka Israel bat ka United States ka dangjur ha ka ju ka por ka North Korea ka pen long biang ya ka jingtes missile cruise bathamai la ong ba unong yalam jong kari Kim Jong Un ulapet hi ya ka tai ka jingtes bat ula ong ba ka thong kalong ban pen klan ya ka bor Jingiada nuclear jong kari kani ka jingya kren kala wanra ka jingsngu khia ha South Korea namar ki riu champang ki ong ba ka Jingiada missile ka trekam ha la da don bun benta jong ka Jingiada la da Weng ya ka wei ka benta ka Jingiada kala banduna kiriu champang kido ba hakip nai banwan la ban mi lai tili kilat ka that kala banwan phai beng sha South Korea hadin ba ka jingya kan at ha West Asia ka jai la ni ka South Korea kan pen klan ya la ka jong ka system Jingiada missile henrei ka jingya ka bakrau ka dei la da ka North Korea ka shim ka bu ya ka ni ka por ban penjur ya ka jingtes missile bat ki jingma nuclear